Hadian ke jingkeno sya syo bat sya bom kinong trei barjela bat wat kinong trei khasi ha kawai ke kinhun seng bhalang kabla leit ban khinra barjela ke jingpin trei ya ke jingpin bha bat pen itanat ya ko umtru umyam stage 3 power station kino yalam shnong jong artli ki dor bar shnong makin thop ya ke shnong nong dengan bat ke shnong nong mahir minta sni kilami shikmat ban pin pau ke jing snok ya ka bejur namar ke te ke project lahap ban pin sangya no Katto katni kinong trei khasi ki batrei ha kate ke jaka kila yathu bakala don kawe ke kinhon seng bhalang kabla let ban khinra labor license kinong trei bar jila jong kate ke project hinrei ka basngau si kalong baha ke jaka bakin le da kalinti ka bade kila sho bat bom pin ban ni kinong trei bat kta kriru wat iki khasi hadu ba kite kinong trei kila ha ban phet na kate ke jaka Nakalyang uba di pathau rangba shnong nong dengan bat uba j thank you secretary shnong kshnong nong mahir kilo ong ba kim persha ya kjingwan khinra jong kita ki seng hinrei debanya dakalinti amban shukta akti namar kate ka project kan long kjing min to ya kjilahi baro kawai hinrei kumbalong minta la haban pinsang ye no namar ki nong trei kila phetlun bat ka bakham kta kalong bawat ki khasi ki bayo kam yo jam ha kate ka jaka kila du kam bat shakta jor na kjing le kate ka kinhon seng Ajinja te kadai ba yuan ki punhun seng bhalang mangitep di keseng eda tikiwan khang te kada khang kumne tingi jinjar na bakalia kasna jingi atas ne ngi im jinjar ngim dan balai do sngi kine ki khna samla shnong jungi ki rangba ki meru bar khaj ma yo kam yo jam talang ba wan di project tiki yo ki im balai im si don ki i le ki yo e ar phole ko jar ha chi banai ka dong lam toy plus katam de jang kata ki badan ying don sem do ki yo ban ai wai ki bam don ying ki le yo ban shnabi extend ni ki yo pan ha ying ki badan kali ki yo ban ai wai kali lai po so po ja chi banai to no ki le em bam ki bandok ki besok ki bon kum ine iba le ti iba pang di kisnam bal shutya hostal di kisnam dan ngarap dan bak badan project ka semua ya ka semua jeng iba pli yo mbusak hon yo ban cha hostal da kata pisah jeng ai wai ki ma entah deh ka jeng man toy kebun na bentawan project ni bo sang dukan ha na bentawan ni project ki brio ki ya ki yang ki le ki wan kamut ki badi jhol ki badi rishon ma ki ru ki man toy ni di dukan cari man toy le ma sosi pada kawai na kaliang jonga pada benta jonga bo sosi kolong kta badiang nak dukan jonga mi kawan kta ki hadukan jonga kai ngam setelah kayaknya ketoma yang tai pion syak kot wan syak selawan ngiru ngidar pangkate berki benle ya kata ngir di solong kami ni kloy bani rab bang balik yang babha umdei bay sya ino ro ngimpa bani sya ino ro ngi hapai ya kroy kapar na banta kathem ri boy jungi te habai fisyak kot slasyang ubadan te priang batrei mar kakam ngene ki dan ti kam bangi la ban trei khasi trei hale ubam la khasi ngimbung si hap priang am mun trei dekhar te na banta kata kakot kesla uto bo sya sya dukan jonga le te ubiang kakot kesla dei bom biang mah te ni ha par khat kin pe yus tho bakla bang pi sya ino dei mah ni ha par khat nam ta kala we ngi ki de ki lok kemi ni dan ki jang le jang ki khon ki ti bun ki khon ki ti jang im ta bom biang kam biang jam hne ko jila me gla jang ima bang se ki hab le kule shabar ki hab le wat kam shabar chha kha te lang ba kene ka khubor hadin ki na bana usak put em us simput de janjar mana janjar mangi ki basane ang kwan kun tit tang itak besbon Nuduk tangi nuduk ke kelong ba nuduk ka anu terik ni beradab te ni sulong sukundit ni peran terai kiwan ki kunhun sebelang di bonan nang ki siwan syo wandat ki peran terai jengi nenta dengan sukundit suyu ba siwan uri ram tu dah hadin ba kata long gi nang terai ni ro muni kan talak sistem tam la nek ni ka project betreh ni ba kuan treh ni te talak si tayo tam siapa sangat te halon sangat ni nak rapat nak kalian jang hibru sarkar jang MCL bagi sim khia ban pentrei no hani kita yo mutai bar ka banong ngi ro ni bna bladep ni sakut mun ban se mun ban ayengi ni ni trem ta steu tam ta le song kai tu le sia itu te kat balak hi ni pengkloi no ini kam ni ban yesuk ehun no ban yebek no jeng bentoy jeng gi arsnong ngai bro we ga distrik gari distrik bagi jelahi don lang kasih ro don lang kasih we arut bahasa tan tu
i lan tak lan no nak liang ki artli ki dor basnong ki pen pau ka ching sngo khia ban i pen pau ru ka ching sngo si halor ki ching chia hapo chong ki ne ki artli ki dor basnong mang nga sia thu ipi bah ki ne ki artli ki dor basnong ka don ka chaka pen mi boarding ka bagi khot ka state 3 menta kan ke project kala ya chat chat hari hagi ne ki sngi hagi ne ki hindet sngi kala don ka ching jia ka bom sngo tanat hakaba nakaliang tong kasnong idap ka ching sngo khia ba nama ka ching don jong ki khunhon traimon sngo bha ki ba wan chan kasnong na banta wakin check ya ki kot ki slah ka be dei bat ki barjela ki bon trai chan kan kasnong te kala don ka ching jia ka bom sngo tanat bat kala don ru ka ching sange kan ka project pi in supai khndiat ka ching sange kan ka project ka dei namar ba ka ching thut palat ngila ban ong ba kat kum chi thu chong ki nong trei hang ne ki ba dei ki jat ben ri khasi bat karu ki bala yo kam kan ka project kalong palat ya ka sispa angut namar ba ka ching sange menta ka yu kala kta ya ka yu pi ka ching don kan ka project hang ne menta ka kam ka ya che shat kan kam dei ka ching mun toi chong ki riu simet kan ka project kam dei ba ka ai ching mun toi ki riu simet hendai ka ai ching mun toi ya baro ki pat nong jong snong ki badon ha kan ka kham tam ha them ri bhoi bat kham tam ha ka chela me khlaya pi la da kan ne ka project kan sange kan sadai ka jing du nong ga bakrau ya kham tam ya ka ri bhoi bat kham tam ya ka jela ka jongi kan sadon ka jing kerdu boarding ka basir khai la da ka don ka jing kerdu boarding ka basir khai in sa jenjar mano in sa jenjar mangi pat ba kham tam ka them ri bhoi pi hapo ri bhoi ngi don hatu south league powerhouse state 1 state 2 state 3 state 4 bat ke chingpen mui boarding ka dei na po ri bhoi endai ke ka bachia ka long ba hapo ri bhoi ka boarding im juyo ka babiang dan nak kata kadau nilai ya keren ber ki he trong ka MCL ba da dep kan ka project kan sa ai ka ching trekam ka babiang na ka banta ka them ri bhoi om tang ya ka snong ka jongi bat phi in da lip like hapo them ri bhoi don wei ru uban ya khi adu kinung mi khmat adu ki hele ka bangin hap ban trei borba ka dei nakaliang jungi ki dorbat snong pi nakaliang jungi ka snong dung ikirpat da ka bas ngorit ba da ka bas ngokhia ya ki kan hon seng halang ba pher jong ka ri go ba e ke jongi aba pi wan hapo uput usam jong ka snong ba ka don kan ka project da ka bas ngorit da ka cingkerpat rit wan ya kan du shwa ikinong lam snong bat ngiru ngitrei na kam ka bit ka biang ka ri ka ba i ka jongi ban ya da ya ka ting ka thep ki bender ka ka ri ka ba i ka jongi tela wan ngin yalam ngin pen i kino ki bom biang kot biang sla kita kira dei ban biang na kin hab ban mi no na ka kam pi lada kat kum ka jing ya thu chung kini kat kum ka jing ujor chung kini ki paradok prasnam ka jongi kladon ru ka jing kata kti ya kini ki paradok prasnam chung ki batrai hang nek project ki ki bak ki non tribal ru ki babiang kokot kisla ru kala kila syak tak kti na kata kadau ni ki kador basnong ka bangi don hang nengi sutu kham ha bahabawan wan kendu iki nong lam snong kam don ching e bangi ru in lek nang mendaban pet dunia namar beli hakapor bakan ka project shua bakan sedang nakaliang tong ka MSL ka wan kendu ingi kador basnong bang kan wan ka project ngiru nakaliang kador basnong ngila kali kan ka project mano ban tre ka ai kicing bentoy lada kan ka project kawan ka baki officer ki engineers pa fair trong ka MSL kan ka project wan tre da ki company ki banabar namar beli you company ki try muluk chung ki 4 la ban tre kan ka kam dan nakata kadaw gi pediang ban gi ong wan hasu abakin wan ru na ong ya ka power department lang baka snap rekam MCL le ong ba pinhap ban penbiang ki kot kisla nandu ka police verification nadu ki Aadhaar card nadu ki labor license bat kum ta ter tena kaliang chung ka office ru kat bala kala le henrei hakini kisi ka jia kum ne nang baka kam kan ya bek namar beli yu kum banga ban bang sa sisin kini ki khna samla ki khna khasi jongi pi ka sarkar ka kam ba ngila ai kam ai cham khna sama jongi pi hangne kim nang ka jingwan jong ne company kala ai ki jing terkhu ya ki nong snong ki jongi nadu ki driver kali nadu ki dukan nadu ki yeng nadu ki trei pi ki khna samla jongi ki dang dei tang ki on skill iwan hangne ki yo ching hikai na company ke company menta kala da pong yang hapo snong ba
Aladep kan project yakin ki brio in nyalam siki way pat ki state na kamtaban pentebit hakaban tray ka powerhouse nomor yu kena kasi ting nang menta ki tray hang ne tang kumba system ila nang ban fitter ki de ki fitter ki welder bat ki lapet ki kam ki mechanic ki electrician bat kum tat kaneka lada kaneka project kan yai long kumne bat kan yai sange kumne tetip bahaka way kasngi ka jala jongi kan samat ka cing boarding ke baduna namar beli yu ke stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 la dai na du ka cing sensar jong ka asam menta kitiar kila rimlut beli yu bang sa keduk boarding beli yu pan isaong baka sorka kan haban simram ngi sakiu ki belai namar beli yu kasus ke bapmi lang ne kamlong shu dan nakaliang jong ka central government nakaliang jong ka state government la sim kilat kinti kumno bangin penbhano ya kan ka powerhouse ka badan hangane ka sinong bojongi hila da sange kan ka project kad tingdon jong ka dam dong mahir ka bikiong kala ai susu ka tingtor khui ngi kinong song snong ka ting kring susu ya kini ki toris ki bawan sa ka sinong bojongi handai la ka ka thli kumtei u toris ubanwan kinong song snong mentala du kinong kingling na du kidukan na du ki yu kila susa kumto nakaliang jong ka sinong ru ngi kerpat ba ni ai chingmut ya ka sarkar ba kadai ban lei ya kan ngi no nakaliang jong ka sinong in dawa na ka sarkar bat harengkat bat kinong yalam seng halang Shnai ki an ki banyada ya ting wanrung ki beriu ki banabat Shnai ki chaka ki institute na kabantaban ai training ha baki ki kena khasi jongi ki kena ki paradok prasnam jongi ki nyok ki hikai khenang baki ki mender ki nom yok rung ban tri ki ki kam but penbha ya ka labor department penklan ya ka labor department khenang baki ki barcela ki nom yok wan shuwan rung da basuk beliu ki seng halang ai khublai ki seng halang ba na ka por ki cumi namar kidon ru ki ne ki barcela ki bawan keni ya kaneka cakap kamai cakap po ka jongi hendai ki daw ki ba ibang nakaliang tong kasinong ai jingmut ba penklan ya ketika inflation checkit ka badan hangte hapo berni maliu kate ka bala pelut ki fokulo ladai ban weng no ban pencot no namar beliu kam idon jingmut lengi ai jingmut ya sokar penbhai kate dalade penbhai kate check bin pa bin thik pa thik ba ka hamtam ya kaneka ka iyu ka labor department kan syong kan dapit binia iu khenang baki seng halang ru ki ba train nak do yap do im nak bentaban yada ya kan ka ri ke jongi kham tam ki dorbar snong ki ba tudon bentah agi khep ki ba action jo ka jaj ben rew namar beli iu ki sin bala khlem ko dorbar snong pamut ka jaj ben rew ru kala khlem nak ta ka daw kum ka dak ka ching so iu ikwa ba nakaliang jong ka snong ba ai kai ka khti ka mon ketika dia ngek sarkar lang bakan ka project ba nadu na syahi ka dai ban trekam no kenang begini kin dong song snong cungi kin yok kam kicam kenang ba ka cing pen mi boarding hakini kin benai ki banwan kanong ko pahu ada pahu ka caka pen mi boarding manoban ban yok nong mangi ki trai snong yok nong mangi ka them ri boy but kan sakan tiu ya ka yok ka kot ya ka revenue dong ka sarkar celah tang ni ini i cing pen sai kin det kuble sibo yang ha ka kerteng jong ka dorbas nong mahir ti nakaliang jongi kinoi lam sinong hoi idon ka jing ipan pau ka jing songkhya ha ka ba ka project ka ba yat hani po put usam jungi menta kelas sange no sipor hoj ngis kutu benkong ngis ngodon bok ha ba kawan ba khamtam menta ka perthei ka ba kerdu kam kerdu jam ti ki kun samla jungi kilayo bantrei hang tu menta da kisnem ti menta ka ja kensan kumne bensha sange ti ngir ngidon kata ka jing sngo lengok ken balai ka sange bat manopat ban ai lane ban sim jikit kli halor kata ka benta ka ba maki kila trei la katu snam menta sa kan tangka doane ka ban sakut mano ban siwi ki kata ka bainong baini ki mano ban ai kam e jam ki shano kin let bela kata ki sngi mom bakila yo ti ngi pen pau hi ka jing sudiaw halor ka de ka benta nomor ba kala sya man sange kumta ti nyawan hang ne khmaru ban pen pau ta om ban persya ane om ban kersya ni no herei nyawan ha ka jing sungkhya ka mensem ha ka baki khun samla jungi kila sange no ya kata ka kam ka jam ka jungi bale se don ki daw hang ne hang tai ki basha pan sange hang ngim datip than hang ka don ka ne ka tai mau bat sange ring shu ye khawat aware shabaro ki seng balang jong kari ka sijentia ale se ginewan ngine trei rengkat khnang bang ngin teilang ya ka imlang kasalang lagi ne kublish bon. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake.
Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.